Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Kyrmen u Conrad, kyrmen u Prestone. Kyrmen u Prestone, nang ka sorkar MDA 2. Ngi na ka liang jong ka Voice of the People Party, Narpuh Circle, ngi wan khnang ne ban kyrshan ïa ka KSU halor ka nongrim jong ka sit-in demonstration kaba ka pynlong na bynta ban dawa na ka sorkar ban maramot ïa u surok National Highway 06 uba la sniew haduh katta katta. Peit mynta hapdeng sor kano u sniew. Shatei shatei jong ngi lei da phi leit sha shnong jong ngi, ka kali jong phi kin sniew lut namar ba ha baroh ka surok don beit kita ki krem ki kroh kiba phim lah shuh nangno ban ïaid. Te ka long ka jingeh bakhraw haba ka dei ka National Highway, kumno ka sorkar kam lehraiñ ban ïoh ban ïehnoh kane ka surok jong ngi haduh katne. Ki la dep kular jingshah kynhai naduh kito ki por ba ngi la ïakhih hangto ha toll gate ha Lumshnong, ki la kular ban ai por 6 taïew. Hynrei mynta la dep kata 6 taïew, kata ruh ki khlem maramot, ki khlem shna. Ka mut kane ka long ki thok kein ïa ngi, ki thok ïa ki paidbah, ki thok ïa ngi kein ki nongshong shnong jong ka East Jaintia Hills. Te la haba ki leh kumne ka pynbor kein ïa ngi ba ngin pyni ïa kata ka jingdom jong ngi haduh ba ngin da wan hangne na bynta ban pyni ïa kata ka jingpyrshah jong ngi bad ban dawa ïa ki ban shna ïa uta u surok ba bha na bynta kane ka lynti ïaid jong ngi. Une u surok jingshisha u dei u budlum uba donkam bha namar u dei ka connect ïa ka naduh ka Meghalaya, Tripura, Mizoram, Assam. Katno tylli ki state ki ïaid nangne. Ka jingshitom kam dei tang ïa ngi hynrei ïa baroh kiba ïaid lynti nangne. Te lada kim maramot kim shna ïa une u surok jong ngi, hato ma ngi paidbah ngim shitom? Mano ban shitom? Ym dei tang ma ngi, baroh hi ba ïaid nangne ki shitom lut. Te ngi dawa na ka sorkar MDA ba kan shna shisyndon ïa une u surok ban maramot, ym dei tang na kita kiba theh ïa u maw ne ki kti. Hynrei dei ruh ban shna da kine ki siang mo kumto ban pynbit ban ka surok kan bha. Kumba ki por mynshuwa nga kynmaw duh mynpar ba nga, por ba nga dang rit u surok bha. Hynrei naduh ba shimti kine ka NHAI lane kine kiwei pat ki company u surok um bha shuh. Katno u la sniew. Te haduh ba ka pynlong ïa ngi ba ngin shong hangne ha surok, hapdeng surok ngi la dep thung kba, ngi la dep khwai dohkha ruh hangtei. Te une u surok u dei u ban thung kba ne, u dei u ban khwai dohkha ne, u dei u surok ban ïaid lynti paidbah ne. Ka sorkar ka dei pyni ïa kata ka jingtrei shitom sha jong ka. Shuwa election katno ki kular ïa ngi ban leh kane ban leh katai, la ïoh kane la ïoh katai. Mynta dep election pat de, shaei kita ki jingkular ki baroh. Te namar kata ngi wan hangne ban kyrshan ïa ka KSU mo, kaba la lam khmat ïa kane ka jingïakhih mynta ka sngi.